fills me so. Kamiet ka long jar Tang ka jing kim mau jung pi badang sa Ngam la shu Banim jingai na pi Ja Ha kamiet badung ngapay cha bening Ngawadi kadur jong pi ha ki klur Kilinti bangi aid lang men syua kisah tangkum ki jing kan mau bas ngaw senay Ngapir syang ban klet henry kadonut Kam ailat ka jing yapar ka long kum muslap Baset henry imlap ang pendam ya ka jing yet Filet henry ka mensiam jong nga kadang apman Kasngi wadla da kapor ka id syakmat Ka jing yet jong nga kam jukila Shuba nim jai na pi Kami siam jong na kahot iya pi Man kamiet na kerpat ha ublay Ba fi unwan pai siya nga sa sisyen Kamla shuba nim jai na pi Kadonut ka pait henry kadang iet Wadla da ka pertay ka pen kilalut Ngadang long tang uway uba ap ya pi Fiong ba ka por kan penjaya ka jingpang Henry ka por ka penhepen banya ka jingkin mau nga i Marway hasurok basni Henry ka mensiam kadang budia ka jingya jong pi Kibriu kiong Move on Henry mano bante piya ka jingye Imday tang ka jingyet bajah ka de ka benta Jong nga balit ringkat bad pi Nga persyang banmen bar kibyang magka step Henry kadur jong fi ka wan haki jing mutman kapor Lada pi aus ngiu ya kane kasur Tiba ngadang up yinday namar bangam na banklet Henry namar baka jinji kadangin Namla shuba nim jai na pi Kami siam jong nga kahot iya pi Man kamiet na kerpat ha ublay Ba fi unwan pai siya nga sa sisyen Namla shuba nim jai na pi Kadonut ka pait hinray kadang iet Wadla da ka pertay ka ping kalalut Ngadang long tang uway uba ap ya pi Namla shuba nim jai na pi Kamin siam jong nga kahot iya pi Man kamiet na kerpat ha ublay Ba fi unwan pai siya nga sa sisyen